Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka jingele kai football FIFA World Cup arajar arpuhenrio kalajan poi shaka second round ni ka bakhat ka round ka ba don lai po artali ki team ha ka ba artali ki team na kwe ka group kinrung shaka ni ka second round hadu menta ka sngi bala tho e ka khubor ki dong don tang khat sau tali ki team ki bala rung shaka round ka ba ar ka ban sedang ha ka ni ka tayo ban wan ka ta ka ar pu khandai tarik jilio ha ka ba an sedang ye ka jingele kai ka baningkong ka South Africa ka ni khun persha ya ka Canada katba ka Brazil ka ni khun persha ya ka Japan ha ka lai photri jilio pat ka Netherlands ka ni khun ya ka Morocco katba ka Germany bat ka Ivory Coast ki ni khun persha ya ki team ki badang ya kni rung menta ha ka round ka baningkong ha ka chitarik naitung ka Mexico ka la pau kerteng ka balapoi sha ka ni ka round ka baar katba ki wei pat ki ban ya khun ha ka ni ka sngi om pat la bantip namar ki dang yat ka chile kai ha ka round ka baningkong kumjuru ha ka atarik naitung ka USA ka ni khun persha ya ka Bosnia but Herzegovina katba ha ka lai tarik naitung ki balapoi sha ka ni ka round ki de ka Switzerland but ka Australia Henry ompat tip ki e kiri ki ban ya khun persha ya kini namar ki dang don ha ka chile kai ha ka round ka baningkong Haga South Tarik naitung ka Argentina ka lapau kerteng haga round ka baar Henry ompat la bantip bat ka wei ka team ka banya khun persha namar kidang yat ka jingle kai haga round ka baningkong kumban shipan kan mau ka jingle kai football World Cup arajar arpuhenrio kala sedang nadu ka khat a tarik mta ubnai jinlio hakilai tari kiri kata ka United States of America Canada bat Mexico katba ka final kan long haka arpau tarik ubnai banwan Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang He MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kala long ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang sha kalawai bachok